Khublei ïa phi baroh. Mynta hangne nga don ar tylli kine ki lungsiej. Te kin don ki bynta jong kane ka lungsiej ba ngan pdem bad buh ïa ki, khnang ba ngan ïoh ban pyndonkam ha ka por ba nga shet jingshet. Te don na ka bynta jong kane ka lungsiej pat ngan sdieh lang bad u phan. Bad to ngin ïa peit ha kane ka video ïa ka rukom pdem lungsiej jong nga. Bad lehse ka rukom pdem lungsiej jong nga bad kiwei pat kan ïapher. Hynrei kam pher namar ba barabor da ki snem ki snem nga ju pdem lungsiej kumne kumba ngan sa pyni mynta. Bad to ngin ïa peit ruh ha kane ka video kumno nga sdieh lang ïa u phan bad ki katto katne ki bynta jong kane ka lungsiej. Nyngkong eh nga la pied bad kyntait noh ïa kane ka snep jong kane ka lungsiej. Ynda nga la pied ïa katu ka snep jong kane ka lungsiej, ngan ot ar dkhot noh kumne namar ba ka jrong palat bad ba kan pynsuk ïa nga ha ka por ba ngan pynkhuid bad ot ïa kane ka lungsiej. Nangta pat de ngan sa khoh noh ïa kane ka bynta kaba na jrong jong kane ka lungsiej kaba ïong kumne, khnang ba kan i khuid bad ba kan kham itynnad bad kham i bang ynda nga la pdem ïa ka. Ynda la dep pynkhuid bad sait khuid bha ïa kane ka lungsiej, ngan ot pyllun kumne ïa katu ka bynta jong ka lungsiej kaba kham eh. Ïa katu kaba kham jem pat de ngan ot arliang kumne bad ngan sa ot jrong kumne ïa kane ka lungsiej. Ïa katu ka bynta jong ka lungsiej kaba eh shaba palat bad kaba ngam lah shuh ban ot pyllun lane ot jrong, te ngan ot rit noh kumne katba nga lah, namar ba lada nga bret nga sngewsep ei bad sngewbynnud ba la thied pisa. Ïa kine ki bynta jong kane ka snep lungsiej ruh kiba dang i long, te ngan ot ïa ki ruh bad ngan sa sait khuid bha khamtam ïa une u shñiuh jong kane ka lungsiej. Ynda la dep ot rit kumne bad sait khuid biang sa shisien ïa kane ka lungsiej, te ngan thep noh ha une u klong uba nga dep sait khuid bha. Te kitu ki bynta kiba eh jong kane ka lungsiej ngan thep ha trai jong une u klong. Bad ïa kitu kiba kham jem ngan thep kham shajrong. Namar ba ka lungsiej ka kham bun, te nga hap ban pyndonkam ar tylli ki klong. Te hadien ba la dep thep ïa katu ka lungsiej ha kine ki klong, te ngan sa theh noh da ka um kaba khuid, lane ngi lah ruh ban pyndonkam da ka um kaba la dep shet ha kine ki klong. Bad ngi dei ban pyndap beit haduh ban da dap ha une u klong. Bad hadien shi bnai ba la pdem, kane ka lungsiej ka la long ban pyndonkam. Bad nga lah ban buh ïa kane ka lungsiej haduh kumba hynriew hynñiew bnai ei ei, bad ka biang bha ruh ban ngan pyndonkam haduh hynriew hynñiew bnai. Te ynda la dep pyndap um ïa kine ki klong ba pdem ïa lungsiej, te ngan tap bha khop da kine ki jingtap ïa kine ki klong, khnang ba kan ym lait lyer. Nangta ngan ot noh sa ïa katu ka bynta kaba na khlieh jong kane ka lungsiej kaba nga dep ot ar dkhot mynne, bad ngan pied noh artat ïa kitu ki bynta jong ka lungsiej kiba kham eh. Bad ngan ot pyllun rit kumne artat artat ïa kane ka lungsiej, khnang ba ngan ïoh ban sdieh lang bad u phan. Te kane ka rukom sdieh ïa ka lungsiej ka bynta kaba na khlieh kumne bad u phan, ka dei kaba nga ïohi buit na i pa mynshuwa ha ka por ba ngi dang rit, ba i ju sdieh lang bad u phan. Bad ka long ka jingtah kaba bang bad kaba shngiam bha haba sdieh lang ïa ka lungsiej bad u phan. Ynda ka dep ot rit ïa kane ka lungsiej kumne, te ngan phon noh ïa kane ka lungsiej ha u khiew kumne. Ngan ai um kat ban tap malu mala ïa kane ka lungsiej. Bad hadien kata ngan sa tiew lane phon noh ha kane ka ding. Katba dang phon ïa kane ka lungsiej ha ding, ngan khoh saw tylli ki phan, bad ynda nga dep khoh bad sait khuid bha ïa ka, te ngan sa tiew noh ïa kane ka rai. Bad ynda ka la khluit bha kane ka rai, ngan sa ai umphniang noh. Bad ynda ka la long ka umphniang, ngan phet saw tylli ki sohmynken kyrkhong ha kane ka rai. Bad ngan shu king malu mala ïa kine ki sohmynken. Bad ynda kine ki sohmynken kyrkhong ki la kham ishroiñ, ngan thep noh uwei u piat uba nga dep ot rit kumne. Bad ngan sa king bha ïa une u piat bad ïa une u sohmynken kyrkhong. Ynda u piat u la kham isaw kumne, ngan thep noh sa ïa u shynrai, bad ngan king malu mala ïa une u shynrai. Bad ngan thep noh sa ïa une u phan uba nga dep ot rit kumne, bad nga pyndonkam saw tylli ki phan kiba pdeng. Bad ngan king bha ïa une u phan. Ha ka por ba nga shet ïa kane ka jingtah, ngan pynrit bha ïa ka ding, namar ba ngam kwah ban ai um ïa kane ka jingtah, bad ba kan ih suki suki kumto khlem da ai um. Bad nangta ngan sa tap bha khop ïa kane ka jingtap. Hadien ba la dep king bha ïa u phan, te ka la biang ka por ba ngan rah noh ïa ka lungsiej, bad jar noh ïa ka um ha kane ka jingjar. Ynda u phan u la sdang i jem, bad u la sdang i saw kumne, namar ba nga khlem ai um ei ei, te ngan king bha biang ïa une u phan. Te ngan thep noh artat ïa kane ka lungsiej kaba nga dep phon, bad jar ïa ka um. Bad ngan king bha ïa kane ka lungsiej, khnang ba kan milai bha lane shoh bha bad u phan. Ynda nga dep king bha ïa ka lungsiej, te ngan ai mluh noh ha kane ka jingtah, bad ngan king bha ruh ïa kane ka mluh khnang ba kan shoh bha bad ka lungsiej bad u phan. Hadien kumba 10, 15 minit ei ei, ngan peit biang ïa kane ka lungsiej, bad ynda ka la sdang ban rkhiang bha ka um, bad la sdang ban bit nah hapoh, te ngan king bha biang ïa kane ka lungsiej, bad kumne hi kane ka lungsiej ka la long artat, ba ngan rah noh bad pynkhreh ban bam ja noh. Te ngi la poi artat ha ba kut jong kane ka video mynta ka sngi, bad ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Bad nga pynpaw hangne ka jingsngewnguh ïa baroh ki paralok kiba ju peit ïa ki video jong nga, bad kiba ju ïai kyrshan ïa ka channel jong nga na kawei ka por sha kawei pat. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa kito ki paralok kiba dang shu peit thymmai ïa ki video ki jong nga. Te khublei shibun eh bad khublei shihajar nguh ïa baroh.